Kesingi kebasan penyo. Ha keteng upa kun sim buku. Amen. Kutra Jesu tu pen sele yangi da men sim buku jong mi bengin la ban sempang ya tin ke jong mi. Ke gospel ke Lukas. Kalenong ka bakhat lai. Hakata kapor don kibri kebalayathu ha Jesu kumno Pilatus la penyap yakinong Galilea katba kidang terwa jingkinya. Jesu la jubab yaki. Nabar ba yakini kinong Galilea la penyap hakani karukom. Hatu pitharai bakini kilalong kinong pop kibakrau tam ha Galilea. Ngaong hapi balada pim kala kabamun pi baro pinyap kumju. Kumno pat sepang kitu ki prangut hasilum. Ki balayap haba la klem kekut halor jengki. Hatu pitharai bakilalong ki bakham snio ban yabaro ki weipat ha Jerusalem. Ngaong hapi balada pim kala kabamun pi baro pinyap kumju. Jisu lakran haki kani kaparsi. Wei ubriu ladon uding dembur ha kabri sowan jong ulawan wat so ha henrei syam ai. Kumta ulaong ha nong sumar kper jong hapen. Lais nem kenti ngalawan wat so ha uni uding dembur bat ngam syam satya. Tukhat no yo balai udai ban penle no ya ka kendau. Henrei unong sumar kper ulapai ketien. Unmat sa ku kenrat sa kani sisnem. Ngan pu saudong jong bat ngan aisbo. Lada usai so menta ka senem. Nyuma lem kumta pien sakhat no ya Hakawai kasingi sabat ujisu ulahikai haka sinakok. Ladan hangta kawai kekentai kabaladon uksut bapenpang crow jin kat prasnem. Kalak dor ring kudung bat kamla yang baik setia. Haba ujisu layu iya ka ulah khot ya ka ba ulaong. Kong pilalait naka jingpang. Ulah bu ya lakikti halor jongka. Kala bet si sendon bat kalayaro ya ublay. Urang ba sinakok ulah bitar namar ba ulah Jisu ulah penkot ha kasabat. Kumta ulah kerendam ha upat ba. Dan henriu sengi bantrai ban kata. Yawan wat jingkot ha kitu kisngi ha kasabat. Utrai ulah jubab ya arsap. Unu napi ubam pelat masih ni kada na sem bat ubam yalam di ha kasabat. Kani hang ni kakun keksiu Abraham ya kabalate usda usoitan jin kat prasnem. Hatu omdai ban pelat ya ka na ki jingkum ha kasabat. Kajubab jong Jisu kala penleran ya ki. Upat ba pat ulas ngokmen ya ka kampala ba ulale. Jisu ulah keli. Kahima oblay kalongkum Bat ngan pen ya seriem ya ka. Kalongkum usembai sinampa. Ya uba ubriu ulah syim ba ulah bet ha kalingkala jong. Ujing tung ulah ke ba ulah kelading. Kisim kila tauskum ha kita nak jong Jisu ulah keli biang. Bat ngin ya nujor ka hima ublay. Kalong kum utiat uba ka kentai ka syim ba ka kle bat shisang upurau. Hadu ba unda siap baro shisang. Jisu ulah let lingba kinong ba kinong red. Udah hikai kat ba udang let sa Jerusalem. Dan ki ba keli ya ko kenrat hatu tang kendiat ki ban laj Jisu ulah jubab ya. Le sitom benrung naga kerdop bakim. Namar ba bun kibriu ngaong yapi. Kinya persang ban leit rum Henry kin omla. Utrai yeng kie bat kang ya kajingkang. Dia haba pinyang sabar bat pintiet ya kajingkang da kabaong pliese yangi ko kenrat. Jubab yapi. Pina ngam itu yapi. Hangta pin pai ketien. Ngilaya bam ya di bat pilahikai ha kasnong jongi. Ong biang. Pina ngam itu ya pi. Kino nanga pi kiriu senio. Kat no kajinglen yar ba kajing keriat beniat. Anda piyo ya Abraham, Ishak ba Jacob ba yakinong ya tulupa baro ha kahima ublay. Pipat pisabe sabar. Kipat ben riu kinwan nami ngi ba nasep ngi. Nasyatay ba nasyati ba kiniasyong bam ha kahima ublay. Don kiba khaddu menta kiban long ningkong ba don kiba ningkong kin salong khaddu. Hakata kaju kapor la don kiparisi kwalawan sa Jisu ba kilaong. Mede ban mi no nang ne ban let chawai pan namar Herod utap ban penyap yami. Jisu ulah jebab.
Khelek ye thu ha utai umar siang. Ngabe iki ksuj ba ngapun kot ye kijingpang menta kasngi ba lasai ba ha kasngi balai ngan sa pendap ye kakam jonga. Rajar kata ngadai ban yat menta kasngi ba lasai ba ha kasngi ka babun. Namar kamlong ba unong itu lupa unsya penyap hangnu lat tang ha Jerusalem. Ko Jerusalem Jerusalem. Pa kabala penyap ikinong itu lupa ba kabalan tamau ikiba ublay ulapa siapa. Karno sien ngalakwa ban kedup iki kun jong pa kumba ke kasiar ke kedup yala ki kun hapo thap nyang. Henry pam tre. Tie ya ka temple jong pa an sai no kenja. Pan om yo isu yang ngaong hapa. Tat hadu bapanda ong. Long balakerku uta bawan ha ke kerteng jong utrai. Ke gospel jong utrai. Ka jingyaro yami ku Chris. Bun sien ha ka jing yam jungi. Habadon bajia ka ai ka basniyo ya kiwei pan. Bun sien ngisai kloy haban bishar ban ong ba ka jia kamni de namar ba ki em bakla ka jia kamni de namar ba kile kata ka pop ne ka jia kamni de nakat ni kata ka daw ba sibon ba ki ai. Kani bun sien ngisai le ba. Ndai la da jia la dia pada. Hatu ngi ain em kum ki ju ki daw la hatu ngi pen in em ka daw jong ka jing jia ka dei kum kita ki ju hi bangi pen ram ki wei pada. Bun sien kan long em. Bat ujisu hakani ka sien hakani ka gospel ka pementa ka singir ukaan pen kan mau ngi wei pe wei. Ong ba pio sngows pangkani ka apot basniu ba jia kini ki wei em. Waju tharai bi ki basniu tamana baro khoi em. Piru pidan kam ban kala ka bomot la da pim kala ka bomot pi baro piniap kumjo. Kani ka wei ngi dei ban kan mau ba mengingim dei kinong bisyar. Ublay uklembo yang ngi bangin long kinong bisyar. Ngim tip ru ka ai ka bajia lut ha ka jing em ki wei. Takadaw ngim don hok ban bisyar ki wei. Ujisu ukran syai ba mangi ngim dei ban bisyar. Ladang ngi bisyar ki wei. Ublay ru unsa bisyar ngi. Kumbang ngi thau ka jing em ki wei. Ublay ru unsa thau kliang yang ngi. Takadaw kolong ka pamana ka banta jing wei pe wei ban bisyar. Henry kat ka khlemat ka ai ka bajia ka jing em jungi. Lara ka dei ka basniu na ka bakumno ru ngi don kam ban duai. Bat ban pan maap na oblay. Haka bajia ka jing im jong kiwei ru. Ngiri bandan da ka khmat jing isin ay banduay na ka banta jong kiwei. Banum keno ba kidai na ka pop jong ki na kamni kamtay. Namar ngimtip pura. Ngimtip sisya. Kamut ayu ka to ka jing jia ka bajia ka jing im jong pi na ka ne. Ka ay ka jing temu ka ba oblay ula ban le. Lingba ka to ka jing sniu ka ba wan jia ka jing im jong ki. Namar oblay ula ban panklay ka ay ka ba sniu ka ba mangingi la le ru. Ublay ula an penwan ban pun kelab yang yaka sya ka jing bha sya pham ka sandur jong u ka bamangi ngimla ban sempang ti ka kamram jingi kam dei bangen bisyar ndai ka bakham kong san ka de nin haban pikir ila ka jong ka jing em ni haban kela ka bamot ka jing khot jong jisu yang i wei pe wei bamangi ni dei ban kela ka bamot ni dei ban phai sya ublay ni dei ban phai biang sya u sa sisien pan. Nang tada habai dei bat ki ai ki bajia ka jing em jongi lane bat usok jeng ka pop. Ka wingi dei ban kan mau ba action has consequences. Ka pop ka jing le jongi, ka jing trei jongi, ka jing kam jongi, ka don la ka jong ka bainong. Ka don la ka jong ka bainong. Bat kumba ka tien jong blei ka usok jeng ka pop dong ka jing yap. Am dei datang ka jing yap haba khat do. Ka jing yap dei haba khat do andai shwaban yap sisya la yap lupa ka jing dei hiang hasem. La yap lupa bengidu ka jing sum. Layap lupa da kajing jenjar kajing trekam. Layap lupa da kajing bamla ban yadai jingmut bagi para bay trekam lang. Layap lupa da ka bamla an pun sengurit ila jong. Kita kidai ki ai barok khot kisok jong ka pop. Bat kanu ka pop bangi le ngide ban kan maru bau don usok jong ka pop. Na ta ka daw le si ka bajia kajing sniu ka bajia hangi kala banjia na ka daw jong ki pop jengi. Henry ngide ban kan maru pada ba om baro ki ki bajia hangi iwei pe wei ka dei na ka daw jong ka pop ne bangi lale pop ne ka ba jia ka jing im jong ki briru ka ba dei na ba ki lale pop kani ka jing maya jong kani ka jing sha shitom ka ba mangi ngimla ban sung thu pura na ka daw pe ka tien jong ublei ka shithi jong ki sha ki kristan ha kolose ha ka shithi sha ki kristan ha kolose kalunong baningkong khot ba apasa o Paulus ong kumni mentang kemen hak jing sya shitom jonga nak benta jong pi hakado jonga ngapen biang ya kabaduna hak jing sya shitom ukris nak benta kamet jong u kabalang u Paulus uong hak jing sya shitom jonga menta hakamet
hakado junga ngapen biang na kabenta kita jing syak stom kiba duna jing syak stom jong ukris na kabenta kamet jong u kabalang hatu Paulus umut ban ong ba ka jing syak stom jong ukris kambiang pura se em dalile ru em hendai Paulus ukwa ban ong ngi iwei pe iwei ba hak jing syak stom jong iwei pe iwei hak jing syak stom jong iwei pe iwei hak jing pang jing stom ka mangi mat lane ka jing jinjar ka bakwan ka jing em jingi ngidon arlat arlenti kumna bangin le kata kawai bangin su complain bet lane ngin su benya wa spang kata ka jing syak sitom lane kata ka jing jinjar ka ba ar pada kalong bangin sim ya katu ka jing syak sitom na ka jing jinjar ba mangi ngimat ni pen sno lang ba ka jing syak sitom jong Jesus Christ halor ka ding phna ni pen sno lang ka jing syak sitom ba ka jing syak sitom jong Christ halor ka ding phna bat ngi duai ba kibriu kinyo jing pen em lingba kitu jing syak sitom ba mangi ngisya ngisim ya jing syak sitom ba mangi ngimat ya jing e ba mangi ngimat ngi pen sno e ka bat jing syak sitom jong Jesus Christ ban ong ku kenrat kani jing syak sitom mangasya mentang ngakwa ban IT ban penbiang ningkong e na mentang kipop jonga ngakwa penbiang nak benta jing kala ka bamut jong upara jonga hinmen jonga kaying jonga kikun jonga hakata ka rukom ngila ban mat hakata ka rukom ngila ban penwan pen seiso ya ka jing syak sitom ba mangi ngimat ladang ile kata ka rukom ka jing syak sitom jungi lene ka jing e ba mangi ngimat ka jing pang jing sitom bangi kendo kalong ka jing pang sitom ka bala ban wan ra ban ka jing pen em ningkong e engi bat ya ki wei ru ki badan saudong jungi ngila ban penlong ban ka jing syak sitom ka ban wan ra ka jing pen em ya ki wei ru bakin lang la ban kham jan su oblei ta ka daw ko tin su oblei menta ka si ka pen kan mau ngi tang kan de ba ni don kam ban kela ke pamut bat kenuksa ke babut ke bau jisu ais pang udieng dembur ba ukenrat lawan wat so lalai snam kenti ba ukenrat ong kumno pomno yo bale unne ple no e ka kendo pomno yo bale in ple no e ka kendo ho le si hakani ka jingjia ka bakongsan hakani ka por jong jisu ka dei kham kat pang e tum ka judgment ye kinong yalam jong ki ba Israel ye ki lingdo ye ki start an ye ki parisi ye kinong yalam jong ki ba Israel kalau kum ka jing bisyare ki hendeng ide ban kan maru kan ka jaya ngi iwei pe iwei ro lada ujisu wan menta ka sngi ban wat so ha ka jing em jong ap jing pi hatu nyu so ne em lada ujisu khot yang ngi menta ka sngi ban keli la dangi don so ne em kan nongut na preng jingi bangin dang long ki babet ban em ban long kum uni ding dembor ban ong ban ailat biang kan no sien la ailat yangi dai shoot second chance dai shoot third chance la many chances la ailat yangi takadaw kat bangi dang don hakani ka perthei wat kani ka jing em bangi dang don mentaru kade ka jing ailat ka ba ublei ukwa ban ailat yangi ban pen kan mau yangi ba ukwa yangi iwei pe iwei bangin yo ya ka jing em ka kitab Ezekiel ka ba sultanat bau ong kumneo ublei kwa ba unong pop unyap ngam kwa ngam sungu bha ka jingyap jong nong pop andrei ngakwa ba maki kinyo e ka jing em bam jukut ngakwa bakin kala ka mut bat bakin em kata ka jonu jong blei kwa ban penyap lane ban pen komen ha ka jing jot jungi iwei pe iwei em kwa yangi iwei pe iwei bangin kala ka mut bangin yo ya ka jing em bam jukut bangin yo ya ka jing em amdei dang ka jing kabansawan hendrai nadu nang ni nasla perthengin yo ya ka jing em ka bapura ka bau jisu wan ban ai hangi iwei pe iwei kane ka jing khot jong ka tien jong blei ban hang ba khadu du jong kani kalenong sapang ka Jerusalem jisu duai hangning dukat balai pusat angko Jerusalem mapa kabala penyap yakinong tu rupa ba kumta terter wang katno sien ngalakwa ban kedup ya pa katno ya ke temple jong pa kumna katno sien ngalakwa ban kedup ya pa ya ki khun jong pa kum bakasiar ke kedup ya laki khun po kitab nyang hendrei pam tre hakani ke jing duai jong jisu na kumta ka Jerusalem ngiyo I ya ke do onut basisha jong ublei ngiyo I ya ke do onut basisha ke bau jisu upen I sapang ublei ngiyo I ka do onut jong u angkat no sien te ngalakwa ban kedup I ya pa ko Jerusalem ngalakwa ban kedup I ki khun jong pa ngaklam kwa ban penjot ya pa de ngakwa ban kedup I ya pa hendrei pam tre pam sha skor takadaw ko jing ong ka tien jong ublei usyaisha usngolem ulong basuki ban bitar ulong uba I bakenrei ka jing I umap ingi iwei pe iwei bat ukwa ba mangi iwei pe iwei ngin yo ya ka jing em
ublay sngobha bangin yap, ublay sngobha ya kajing jot jong unu u briu ukwa bamangingin yo ya kajing bam jukot. Kohon ko para ba it hapdeng kajing ele jong kajing bang ya kendu ne ki benta bangi mat laka jong ka benta. Ngila ban penkelai kini ki baro da ka bangi IT si ublay. Ban IT ya kajing sitom bangi mat kam tam nak benta kajing kala ka bamut ya ladi ban nak benta kajing kala ka bamut jong ki weiru. Teng ublay uai ngi ki lemat bangin mat kajing kadau kolong bamangi ngin la ban snuthu re ki wei pada ki ba mat sibun ba kajing kemangi. Teng duna kajing kamai kaji ban kan mau babun ba ki bri bali tamban bam kim yo pila duai ni nak benta jong ki. Teng imat kajing pang thakle sukpo tangkat tu ni la lumber la kulmar kle. Ban kan mau ngi hei bisa duai ya sat na bun ba ki bri ki bapang kham serkhei palat banya pi. Kini ki baro ke penkelai ngi. Larangi la ban punya so kini kajing ale jong kajing jongi ba kading phana jong jisu karena wan ra jing pen ningkong yangi ba kumju ya kayeng kasem ba ikiwei baru saudong jongi enero ya jisu Kris junam amen. Ba beneng to ai ba kajing ke ba mela ai ngi hau kun jongi jisu Kris men jongi ba kading jong kajing wala pen raham ki do no jongi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kajing kemen berakar ku nak minta kajing wan ka hima jongi to ai ba kajing jombi kan penkelai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin penkelai kolong brio man brio na syapo ba ya kajing tha baro kajing kemil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba adalah job ya ka bo jong kajing senior ka burom jombi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing jong ka jubili kan karsiu biang hangi kipen grim jong kajing kermen ya kajing terang nak minta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pensaprian ya kajing kemen ba kajing sok jong nong penem jongi syah setelah ka pertai syami ublay jongi ubala kerku junam kan long ka burom bar kajing ro si junam amen. Kudu no kutam jisu tersin ai kemarian rap jongi Kristan tu doa na minta jongi